Kublai pi baro kini gilong ki kubor bam ta kasngi. Ka jingpen bor ban poino sha ka jing yasuk bat ban penkut no ya kathma ha Ukraine. Kala poi menta ha kapor ka ba e bha. Kat ba kinong ya kran kidang persyang ban tho biang ya ka jing terwa yasuk jang ka Amerika ka bala penting biang ya ka Kevik bat kinong ba he Jong ka Yuram. Ke e ka bala sedang gum ka draft ka badan atpu pratuli kimat bala wanra da ka sarkar jong utram ha kata yo bala dem. Mentala penrit biang bala penbet ha Geneva ha ka ba ki jing bom ya hap jing mut ki kentup ya ki jing ai jaka ki jing penbet ya ka jing ya da ha ki porban sawan ka jing penbet ya ki shipai jong ka Ukraine bar ka jing penya ya ki marpo khendo jong ka Russia ki bala sha pensa nge shabari. President ka Ukraine Volodymyr Zelensky ulakam hagani ka skining kong ba kita kimat kala bandan jingkala no hadin ka jingya thir jingmun ha Switzerland da ka bakdo bakarukom tre kamenta ka kentup iki benta ki badai Henry ulakdo ba kimat ki bakham e on se krantang ha ki jingya kran jong u bat u president jong ka America u Donald Trump hadin ki jingya lang ha Geneva ha kasngi ublay ki nongmi khmat jong ka US but Ukraine kila penmna ya ka jingpen wandur ya ka ka ba kila khon ka jingpen bed ya ka jingsuk wala ki kiar na ka banya sam ki jingtip bakirpang ki he ki betip bhai ka rukam trekam kila batai ya ki jing persyang ban penduna ya ka jingdon jong ki point ban penbed ya ka jing yakran bat ban penrung ya ki jing ai jingmun na ka ri Ukraine bat ki ri na Europe ke bla persya jur ya ka jing penbed thamai jong ka Amerika Zelensky ulo ong baka kinhun jong u kala pentip lingkot yo u hagas ngining kong syapang ki senjam bala pentemai daga bakhot iki jingpin kala karukom trekam ka badai haga ju kopor unong yalam ka Ukraine ulama hami ki paitba ba kinong ki bahusian na malakmi lenti ba ki jinghyar thma jong ka Russia kinang yai beteng hakini ki sungi kumba ulo ong omdei bandon ki missile omdei bandon ki jingsha atom bor ki bajor ya ka Ukraine bat iki wei ki brio jungi lada ki jing Ukraine ya sukin ya chakman daga ba benram bakan khang lat ya kum kini ki jing sha thombor ka don kam ya ka jing ya don bentalang jong ki tu ki baklan bor ha ka perthei ha ka jing tho jong utram ha ka truth social ulatho Hato kala shisha bandon ka jing kiu ka bakrau ha ka jing Ukraine ya suk hapeng ka Russia bat ka Ukraine wat ngai hadu ba pinda yo I ya ka ndre ke ka ba pha kala banjia haba pelat jingtip na po White House lingba kanong aiktin ka Caroline Levitt kala pinpau batang arteli kimat bam yahap jingmut kidang sa klem pat la ban ye penben bat pinpau ba ka jingshanya na baro alyang kila banwing ya kita ki jingi pher jingmut